Kabelain Lead Trust BLT habaya kren bat kilat patai kubor hakas ngi balang kilat ther ting ya ke State Bank of Indian Malki Branch hadin ba kalakentai ya ke junction muhor kepada kakti na ke trustees thumb impressions kum kadak kabala ban pediang hapo kejaka kensau pisah kila ong ba kene ke jingle jong ke SBI kalawan ra ki jing halor ki jing kedaw lenti bat pen kenya ke Rights of Persons with Disabilities Act RPWD Act of Arajar Khanreu kerteng juga di Pak Jitendra Jai Dikhar kasnong try juga ke dina ka snong pas i na Station West Jaintia Hill District tenga dei co-founder and managing director jong ka Blind Lead Trust organization te habede bat kene ka conference ke bang kwa ban khut ta singi kelong ba nakaliang jong ka board ke jongi mila ya sim kata ka senjam ba nomor ba ngi kwa ban khang no ya kene ka bank account jongi ke bade te ha Malki branch nomor ba ngi kwa ban khang na ka daw ba ka kene ka bank long kim accept rea kene ka ba susun kti nomor ba ni kita ki visually impaired long ki bamla ban imat te kadak ka jongi ni tho da kini ki braille alphabet te ki kwa ai ngin sign da ki khulom te habe dei bat kani long ala like bon sen shaka banks la ekran bat chief manager la ekran bat service manager andre ki claim pensengau long ki klem pensengap ya kata kajing kerpat nak liang jong organisation gay te hakjo por long kane kedeka bentar ka ba kiwei ro ki perlo ki jonga ki bedon ki balong kumanga ki kendo i kajing ha ki babun kini ki commercial branch jong kini ki banks gay ki saki khamtam siki thai nong pedong lele te kalong ko bala palat liam teng namar ba watang ban play bank account ro ya ki kimsha individual bank account nang ta ke ATM ro ki namai te ki phai ki ban play ra ka join bank account but ki don kam ya ki we ya ki don kam long da ki dangi play bank account de ki pan ba ini ba don kam ban witness nam ta jongi da ki bri ba bit ba biang kai te kum ha kan ni organization be jongi pa de nomor ke baro ki board members jongi ki de ki ki visual impaired telong nginam la bande kita ke signature fi babon ngai la de ngala ya la de tangala ban sign namar ba ngala practice bon sen te subum ta komunero ide board member jonga ide iba kerteng kanai depnat telong man mai i jumlen ban bat khulom la ne ban bat kata ke ite kumno insign kai te kata ke ka jing ek bangi kendo na kapor ka bangi habani temkho bat ki bank don ro ki bru ki ba ki nong tre jong ki bank ki ba smooth nat ban ya tre ne ban ya sngap lem ya kita ki jing ek kita ki bangi ki sngo haki ladangi kren haka ban play bank account ne kinam ai kita ki checkbooks kita ki ATMs nang ta kita ki banking service bat ki ba pher te kum kita ke kilong kiba persya ya kata ka ain ke jongi ke banong taka special act jongi badai ka RPWD Act 2016 nomor kila violate ya kata ka protocol jongka da khenya kata bat kum jo ro ba nakaliang jongka banks na liang jongka central RBI ro kat kum ke jengtip ke jongi ba kala ai kata ka surplus ka ba kinamla ban kentai yangi la tang nakadaw jong badi ka junction kti ki kadon kata ka accessibility guidelines ka ba kila panmi namta jongi ki visually impaired ba ki banks ki deban provide yangi barok kini ki jingdon kam ki jongi wala da kade da kashan kti hendrai kalong ba phla ba hakane ka jela ka jongi kalong kimdon ki briu ki ba itho kimdon ki briu ki ba tip chephang jong kane kiduna ki tips kila de ki ba tray office la de ki ba tray habangs hamtam ke ba bhangi haban challenge na ka por haban ya mai haban ya pan i kata ka la ka jong kata ka ikhtiar ban suong no